Kublai si mana bika subscribers baru kita choose terus banyak video sa kini channel story dah lah London this one. Ladang ini apa isya ka jingsha jangka politics ngidan kam ya ka jingkala la kumnu haman la ka shipos nam ngidan kam ya ka jingkala namar ka jingkala ka buar sarkar kan sawanra ka jingkala hakaroy ka par kendiat ngakwaban pai syapang ka parti ka patamai ka VPP ka balak kelalong ka parti ka baponam tam hapo ka jalan mikalya bat haka jingim jonga ngampat julap ya kanu ka parti ka bakot kat ka VPP kata gadai haka jinglong crazy bat jinglong shong shit jong ki ba ka jingkeli ka ong balai ba ki ba ki i hatu kat ni ya ka VPP kat hadu ba ya ka jingruai election latem wat haki jakayat ho haki jaka lekmen smika bad haki we pat ki jaka lekmen lesnova kad kum gajing yui gajonga ublei ula produk ya ki arteli ki political party hapo ka India kata kadai ya ka TWK hapo Tamil Nadu bad ya ka VPP hapo ka Jela Meghalaya lada pin bichar bhai ya ka jinglong jingman jong ki arteli ki political party bad ka jing shok bi jong ki ba kadai Mariabam UBJ Joseph ulalong ka jingjop bad ulalak ban bat ki ba nado ka bestang hadu ka bakut bad menda ulalong chief minister jong ka Tamil Nadu bad Maria yo ya ka result jong ka election ula Maria shaying mani banduai but aingu ia ka jingker ku ka jong bulai try namar kani gadai ka kamba ka jong bulai ngin ya pai sya ka Jela Meghalaya but ka parti VPP kabar ka jong bulai tang na ka jingruai kala biang yu ba ban be sya ka VPP kala long stream tit kum ya ka jingjia hakasnam syajar arspa proposal haka nong ba Hamelin ha Germany haka baka jingkiu jong ka jingbun jong ki knai haka tega nong ba kala long daki million teli kala penjot lut ya ki jingtong jingtap kila bam dulut ya ki jingdon jingem bam dulut ya ki jan kinap keni lut ya ka bam kadi lada pi bamja ki knai kireng ko aki pliang bam jong pi lada pi di kireng ko aki kelat lada pi set jing set kireng ko haki kiu bat ka jing jenjar jong ki ba hakate ka nong ba kate ka por kalalong ka bom la shu ban batai habreng jong kate ka jing jenjar ba ka jing sosat jong ki ba mi we briu ba bhabriu ubajrong rengkat karyam kabet kabala isyong kun bah katupia kabapono bat katuroy hakakti ulaong yakipay ba lada pilay yang akador kababiang ngala ban penja yakiniki knai tang hapo kendiat kenta kumta kipay ba kilakular ban siu yu da kador kabahe lada ulaban pendo yakiniki knai kum daw tayo briw lakiw hajrong lum. Ula say katuroy ban ula bu hajsentur. Ulas dang ban kap kikmat. Lapen at kingap. Badlas dang kaan ban put ped. Maria yos ngaw yakatay katuroy kiknay lalong kumbabrat. Kibadon hakinu kijakala day nakrum. Hapo ying hapo sem hatunum lani wat hapo senyum kilayami kilaya jom bat kilaya be syaute yubriu ubalaput ya kata keturai tang habreng kendiat por ki knai kila poilut haute yudus hajrong lum badulay alam ya kita ki knai hakawa uweser habreng jong ka jinglenga jong ki palba syakanu ke parti ngin yalet Kateiru kanir ya kathi tikeno ya katai lete yanai badai hakum ketigapur mi ka parti VPP
Rengkat ke jing ruai ke babang bat ke ba pensyok jing ye. Yaki padba jong kerilum kasih jang tia. Tang yos ngau ye kate ke jing ruai la biang ban tiano. Tang yos ngau ye kate ke jing ruai la biang ban kitiano. Tang yos ngau ye kate ke jing ruai la biang ban pen kimet no. Tang yos ngau ye kate ke jing ruai la biang ban ruai lang no. Tang yos ngau ye ke jing ruai wat lada bom tkanjaru lalong ban bam no. Batang yos ngau ye kate ke jing ruai la biang bangin ya leilang no baro. Kani kamde shul tang kabor brio. Henry kalade kabor kabana shalendet. Ngala banong baka jing support jong ki palba ya ka VPP. Kala long kababiang palat banra syakabor. Menda ka syong satang hakin nong yalam. Laki lanem ban yalam yo palba haka lenti ka bajengai. Hado ka snem marajar arpupra. Ka parti tiwiki Tamil Nadu la form ka snem arajar arpusau. Badu vijiu la yalam yaki palba tang ar snem. Ka parti WPP la dengan bakla la form haka kat kendai trik jong November. Jong ka snem arajar arpuai. Kalau sedang menyo support na palba haka election nemeli arajar arpulai. Bat kabala yo full support kadai. Nado ka snem arajar pusau. Kumda kalentia jong ka WPP hado ka snem arajar pupra. Kalong ka bajengai ba. All the best nong yalam jong ka WPP. Bale yaki video jong ka channel story tala London ngari upload biang haka channel story tala London yuswan. Kiba bun baki subscribers kiba yaka channel number 1. Kim Syam la subscribe yaka channel number 2. Bat kiba la subscribe yaka channel number 2. Kim Syam la subscribe yaka channel number 1. Ngari upload tang na kabanta kitu ki bompat yui lani ki bompat yu osngau. Parlok sa comments. Next. Lada pistona di ke channel juga saya itu lami parlok jongpi. Lada pistona saya itu story itu lah. Lada this one.